ha ki lingdo bat kiruniam baro ke batrei ha ka ai chdasis shalom bat kum ju api ki pairungai Jong ka ai chdasis shalom ngilapoi benta ha ka bakot jong news nam balang bat nadu ashai Sdang ka snem balang Pynthymmai ka bangi khot ka snem ke bangi nang dia ka snem bi bat hangani ka snem ke bangi Sdang nadu ashai ka sngi Sdang ka por adben ka wan ka ktien latin adventus ka bomot ka jing pankre ka jing wan di kaporat ben ka di kapot jing pankre ya ka jing wan jong trai hakilai benta kata beningkong ka jing pankre ya ka jing wan Jisu haka sikha jungu haka por Christmas Jisu lawan lupa bat nasha stom la syayap ban pedim yangi kumunong pedim ban ngirakhe ta sikha jungu naka ba pankre Christmas kabar ka chipen kre ka long ya ka ching wan chung Jisu man la ka singi ha ka ching la niam ha bang ila niam ya ka Eucharist ma khoi u Jisu wan u shang sa ban ngi ha bang pule ka tin u play u Jisu shang sa ban ngi ha bang pule mungi tuai lang kum ka wei ka ka sam u Jisu dwan lang kata de ka chipen kre ka ba a Bagaimana cipin kre ka balai pade dengan cipin kre ka cipin wan asin jung Jisu kum unong bishar bakadu ban ai ka cipin ban ai ka bainong apadeng ki babha nai ka bainong bakra ya kitu ki bamla ban le ka man chung play on ai ka cipin stom bob chukut tena kata kapara depen kaya rap yang iban pen kre yakini ki lai penta jong kajing wan jung Jisu karpa de pi baro kiling do ba kiruniam ki paira bengai baro bandon ka Mynsiem ban pen kre ha kini ki sau te yo jong kapor adben ban pen kre ki brio ban pen kre ban yakalenti jung try ban kalaba mot ban Pynthymmai ka chim ban ban im bha imya ha ka chim jo phi ba phin yo ya ka jing Pynthymmai Mynsiem ka jing ka khu chung blai shis pa sha ban la shai ka si pa de har india chuni lengba ka CCBI kalap long ya ka ni ka communio Sunday ka si utrai jo communio kata ka mot kum ka kan hon jo Archbishop jo ka india chuni kalap long bangyalum lang da ka chingya karshan markiliang banirap khamtam ya ki badok ki parish ki badok ki diocese ki badok ya ka banginam la shu banirap banyo jirap palat na bari kumta ka ki bishop jo ka india ki larai ni ka wei ka chimot ban lom lang na ki pai ba man la ki diocese man la ki parish ban num lang ban no sinyang lang ban pha ikani ka jingkar shan changi shapo ke bishop changi nang to pat ki sam kalang ika jingdon kam jong ki diocese ba pher kham tam ki badok ki barangli ka jingkar pat ya phi baro ki lingdo baro bakironiam bakipai ba baro tolong ki bas bon Mynsiem ban no klod ban kershan yakan ni ka communio Sunday lan ni ka si utrai communio ban kershan lem ya ki parish bapak don yimani ki bapak don lat don lenti ban te ka ying chung play ne ki school lan ni ka ying sa ki lingdo ban yarab ban te ki khnang bangin yang lang hal ki chong ki chan kade kata ka jingkar pat ya phi baro la shai ka si ka balong shitarik o December Arja Arkusau kasi utrai bangin kershan kum kar India jadi bergawai jika jingdon kam jaga balang hari India jani kublai pibaro ai kublai snam thamai basuk bakamen jaga snam balang nadu la shai kasi
ublay unkat khu unkat do ya phi kiling do baki pai ba baro khu blay ya phi baro